Ka National Testing Agency lane NTA ka la pynbna ïa ki tarik ba thymmai na ka bynta ki eksamin ba la pynsangeh bad ba la pynkynriah. Ha ka jingpynbna kaba la pynmih hynnin ka sngi, ka NTA ka la ong ba ka eksamin UGC NET jong u Jylliew 2024 mynta kan long hapdeng ka 21 tarik u Nailar bad ka 4 tarik u Nailur. Ka eksamin jong ka Joint CSIR UGC bad NET jong u bnai Jylliew 2024 kaba la pynkynriah noh kum ka lad jingïada kan long mynta naduh ka 25 tarik haduh ka 27 tarik u Naitung. Ka National Common Entrance Test, NCET, na ka bynta ban rung sha ka Integrated Teacher Education Programme, ITEP, kaba 4 snem, kaba la pynkynriah ruh mynta yn sa pynlong ha ka 10 tarik u Naitung. Ka NTA ka la ai jingmut ïa ki nongïaleh eksamin ba kin leit sha ka website ba thikna jong ka, kata ka www.nta.ac.in, na ka bynta ki jingtip ba kham bniah. Ka Synjuk Federation of Persons with Disabilities